Kare kajingya thu kare shafang kajingi dapensmi nga phone nya fi steps ni bad mit fi ong hang ne shu kham ha dien lai nga up ha WhatsApp blue tick hin re im reply nga Khlem la up shu hin re nga dang it hipi e paid ba de ba ngam i dia me nga busy ba hin re fi paid ba fi call malaka minute malaka second nga dang paid ba hin re fi pay ba hin re nga Khlem la up nga Khlem la up ka donut ka on message send paid ba nga Khlem la up hin re nga dang it ka jinggit jonggi ka pins mi hin re shisha nga ong hit fi ong okay kat no ka jing yap nga send emoji fi send clap nga per ka jingya tu jingya henry impat por fi ong dong kam balance day drama shu fi pay ba shisha henry fi pay ba ka jing yet kam de fast internet la da fi shisha to up paid ba day tang emoji henry ka jing mut paid ba nga Khlem la up nga Khlem la up ka donut ka pills me henry ka pay ba clap nga Khlem la up henry nga dangit haka jingya to hubor jingya roba jingyay up shwa ka jinggit kam day magimine henry nga thangeng nga Khlem la up shu henry nga shisha ka jinggit kam day jingya ko henry jinggit lang il